Shubor nagaslem jong unongsan Hima. Ya kemet basa jong ke Khynnah Skul kabaladu ai la ke jong ke Jingim hadin ke Shah Pynïap Dusmon hakiriu trang snam la pendep ya ke jinglai on tap don Burom hakano paisngi jong kala sngi blai haswa ban penlong ya ke jinglai niam la yo ke jingkren kerpang na ke ying kesem balakren dau siang shai bat f siang shai bala pen pau ya ke jing sngo si thang kabakum kani ke Jingjaw amla setia ban budur bakan wanjia ha ke ying kesem ke jongki kiwaidi ki ba jingkren kilong u ar dekhar nong hikai jong ke ke Khynnah uskatri smc war dekhar kumju u ai rambai balakren nakaliang jong ke dorbar shnong baro kinong kren kila penrem jor ya ki riu runar bat dawaru na ki bor jong ko any bakin tuat mardor bat ban penstom ya kriu sniu daga baset patok sijunam de pasi yaki